हिंदुस्तान की तरफ से अभी जारी ये दरिया में पानी का बहाव कम से कम 20 से 30 फुट ज़्यादा कर दिए गए। कि बंता जों का कश्मीर बला कुरुप negeri Pakistan kila mat jing haki kendiat sengi ke bala dem namar ka jing keu kensan ka na ka wa jihelum kiti ki benta baslai ki kinthop ya ka Muzaffarabad ha ka bala kenno bala plat khnang negeri India klem da pentip shaki bor badai pen ha Pakistan ki ba shong basa harot ka wa jihelum na khapot chakoti sha Muzaffarabad kila ong baka don ka jing keu kensan jong ka ka bala pat ban lam sha ka jing shlai ka Pakistan kala kenno baka jing keu jong ka ha ka te ka wa ka de ka jing persang jong ka India ban pentrai kam ya ka jing weng jong ka ya ka Indus Water Treaty hadin ka jing sha siat yap ki arpo hunrengot ki breo ha Pahalgam Jammu and Kashmir ta ki leno Lashkar Taiba man ka arpo artarik uyayong arhajar arpusan ki jaka ki bala ban shakta ki kinthom ya ka hatian bala ghari dupatta majhoi bat Muzaffarabad na ka jingkeu ka ha ka te ka wa ki bor badai pet ha ki benta ki la penbana da ka emergency da ka papa kan ria yi nong snong shaki jaka ki balat na ka jingma ki ba shong ba sa ki jaka harut jong ka wa jelum ki don ha pedeng ka jing shapting bat laong ba ka ka wan na ki benta jong ka Anantnag ha India shiki benta jong ka Chakoti ki reu tebet ha Pakistan ki la shim ya ka te ka day na ka senjam ka baklem kamilanti henry ka day bat ka jingle jong ka ri India hadin ka rai ban wengno ya ka Indus Water Treaty khat khandai spa an rupo lingba ka Cabinet Committee on Security dangshan menteri ubadai pet ya ka tanat jal shakti ka sarkar India CR Patil uloong bakala don ka jingpen kre ba wat shijau ka umru kanam lech sa Pakistan bat shen an thau yi ki lat ban pen sange ya ka jing to jong ka haki wa bat an pen ken ria lenti kani ka treaty ka baraya soi ha padeng ki India bat Pakistan ka project dak ya ka ru company ya ki hinreo to ki wa ha Indus Basin ha ka ba ki India ka don benta ban penya ya ki wa ha ki benta jong ka phang mi ngi kata ka wa Ravi Bees bat ka Sudlesh kat baka Pakistan ka penya ya ki wa ha ka benta sep ngi kum ka wa Indus Jhelum bat Chenab ki ba klem jingte ya ki India ban pendon kam light load menta ka Pakistan ka bari ka ri ka balong sharing bat baki wa ki to shaki jakathem kan ma jing shibon bha bat kum ka long ka wa Indus Jhelum bat Chenab ka tanrai jong ki kam dei na Pakistan bat ka Pakistan ka shania nagani ka treaty kum ba prapho na ka shispa ka हिंदुस्तान की तरफ से अभी जारी ये दरिया में पानी का बहाव कम से कम 20 से 30 फुट ज़्यादा कर दिए गए। इस वक्त आप देख सकते हैं ये आपके सामने ये 92 में इस रेंज पे पहुंचा था पानी, आज उसी रेंज में पहुंच गया है। अभी जारी और मुसलसल पानी में इजाफा होता जा रहा है। Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Kashab plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya